ki arngut ki si parakan thei kila khlat no hadien bagila sha tap ha khando ka balatua ha ka yeng jumki kat ba kidang thia kane ga jingja kala ja ne ka step ha porsan ba je ha ka wen ki jaka ka balatip kum ka kentoj do maulen jang snong pendeng rei West Khasi Hills district ya ki te ki arngut si para ki bala khlat no la tip kerteng kumi ka finia nong sti khat san snam karta pat maya nala nong si khat we snam karta ki bana ka snong maulang yang bat ki ba shong basa wai ha do maulen kat kum ka jingi thu ki pai ba no shong snong la ong ba ki dan sangut si para kan thei ki ba sa lang ba ukpa ha ka te ka yeng shong wai bana ka te ka jingja arngut dan ka ukpa ki la lat em bat shuman sa malu mala